Kemeni pi baro ke janmit ke kemeni pi baro ke nong pet sa shisin pat ni priang sobha da ke jengkmen ni pi we. Ti perlong nong pet ha ke ni ke janmit ke program ke long ke bakam kerpang ha ke bangin walam shapi ye ke sur Jingrwai jong ki hep ki berit. Setang kengiat kenta ngin sa yo ban rake ke Children's Day ni ke sgi kerpang ki kena. Kum bachupin ken mau ke Children's Day la jurake manla kasnem ha India ka khat sau tarik November ni nai weng ka tin khasi ke bedai ke sikha jong u Prime Minister banding kong jong ka India kata u Pandit Jawaharlal Nehru uba ngi ju khat ye u Chacha Nehru na ka daw ke jeng it ke jong u ya ki kena la kan mau buro mi ke sikha jong u da ka bangi rake ya ka ni ke sngi kum ka Children's Day Ti kumta kum ka Balang ngirungin rake ya ka ni ka sikir pang juki kena da ka bangin walam shapi ya ki Jingrwai jong ki parlok kena ki jongi Ti ina sedang no ya ka ni ka program da ka Jingrwai jong i hebret Athalia Linda Karmaulong iblarwai ka Jingrwai ka bakintu ya ki mensim ki jongi bangin kirkhu yu trai na mar ki jingle bha jo u baro ha ka jing ka jongi Sim jong ato kerkuya utrai barok ka bahanga ya ro kerteng jong ukumen sim jong ato kerkuya utrai barok ka bahanga ya ro kerteng jong kumnongan klat ya ki kamba pha ba ula le hanga kumnongan klat yagi gamba pha ba ula le ha jing im jonga kumen sim jonga to kerkuya utrai barok ka bahanga ya ro kerteng jong kumen sim jonga kerkuya utrai barok ka bahanga ya ro kerteng jong haba kemen sim jong aga kemen ngan say jingken ut na ki thwei ka donut ngan pen sawa keleng ka birthday Jing krao jong u ngan ken tiêu nam du nom Jing sbun jing is nay mami ai hanga kum no ngan len dat rai kum no ngan kle Sim jong ato kerkuya utrai barok ka bahanga ya ro kerteng jong ukumen sim jong ato kerkuya utrai barok ka bahanga ya ro kerteng jong Perlong be ye kaktin ublay ka kranchai ublay u don ka jing it ka bakata kata yi kena u it yaki u sumar yaki but unyo kor yaki but udah terang but u ai ru ka bor haki bakin long ki nong ra ktin sa ka perthai bakin long ki nong ye trai hapo ka Balang ka jing ye ublay yaki kena lapin isai ha ka por bo Jisu dang don ha ka ni ka perthai bo pin isha ya ka jing e jing u ya ki khna rit but kumno uju sko tanat ban por bat ki ha ka gospel Marcos ka le nong ka bishop ho ka khot ka ba khat saw bat khat san yo e ba u Jisu so si ban yo e ki sinran ba kim sha ki khna kin wan sha u hindre u Jisu khot but u kir khu ya ki khna ti par lok khna ki ba pet ya ka ni ka program ki pi ki ba jo shim benta ha ka ban ruai le ni ki no ki sap ki ba uble ula ai pi
Pila ban saki ban long ki ambassador la ni ki nong ra ktien ki jong utrai. Hang no ba pidon shanu ka ba pilet. Tingi la song thu shai. Bo blei u iet kata yangi ki kena ti ni pat ngin ai kata ka Jingrwai u bat ngin ruai lang menta bat I saka samihi mauro lem bat I parlok jeng I ya ka Jingrwai u blei u iet yangi. Parlok na ngilong ki langbrot bat ngilong ki klor jong utrai. Te kumta I ibiang midaka karbithai lempat idapilari sawarba. Kin pensngau hangi ya ka Jingrwai Jisu u iet ki khna. Ka balong hum ka Jingrwai ka bakerpat yu utrai bo un yalam yengi ki khun khna ki balong ki langbrot jong u. Bat un penlong yengi ki klor ki bating shan na ka benta ka burong bat ka kerteng ka jong u. Kat sha bangilet. To ngines ngap no ya ka ne ka Jingrwai. Jisu iet yaki kena Gilong kodor hakmat jangu Ulong nong up long broad babang Yaki uker udah Try to yalam yaki halentiad man lakasngi tuda tuker yaki Jisu it yaki kena dajing it
Jing shai kin rakalang. Try to yalam yaki. Halentiyat man lakasni. Tuda tuker yaki. Kilang kiba koridor jong Ugdop yaki hala shadem Uong yakum kini kanlong Kahimaka Try to yalam yaki Halentiyat man lakasni Tuda tuker yaki Pernok baro ni dan saatli ke Jingrwai ke bangin pesngol sepi ha kene ke janbien ko we ke long na ki shipara ita I bame bat scam bat I iliana karbitai ke bani thu yangi lingba ka ni ke Jingrwai ya ka kerteng ke bom ju sha job Pat hadin kani on penkut ya kini ke program da ke Jingrwai ke bandwai da I athalia karmo long lem bat I parlok ki jongki bat kata ke Jingrwai kin pin isha ya ke jingdon rekat ublei bat laki jongki brio Don kaweka kuteng bapela kuteng bamju shajob badan botang haka Don uwe lak bamju kela bulong tang bau uban yai ne shirta Langi lawat kilok jong kapertai Kintip no menta komuning siyang hae La hasitam jinjar berbun jingma Unite unang alituan syanga
Perlu biar baru gila poisa ke buku jong kini ke program. Ni dah ai ku belai ya baru ki hybrid ki belai shim beta kini ke program. But kum juru ya pi baru ki bela pet ya kini ke program. Tu belai unri, unsumar, undon rengkat pat ni hado bagi dei sempat ha kini ke wei kata yo. Ku belai pi baru tu gini depan. Ku pa jong yu bab neng. Ni ai ngok ya me ku pa ha ka ba me meladon rengkat na duk ke besedang, ha duk ke bekut jong kini ke program. Ni duai pa ba min ker khu kini ki hybrid baro ki blashim benta kini ke program but kum juru pa ker khu ya baro ki bla pet pat khmi ya kini ke program kaburom ke jengo ke jingero ke long shame ko pa ya kini baro ngi khot ker pa ka kerteng pedon bor tam e ka jong Jesus Christ nong penem jongi amen. Happy Children's Day. Ye pi baro ki hybrid na ka Balang Presbyterian Nongthymmai.